Ka North Korea kalong kawai na kiri ka bakam itieng ha ka Pyrthei ka bajuat ban yo rung siapo ka North Korea bat kumjuru ban mi nang tu bat ka badon ki hukum ki balong gi ba itieng bat ki ba Shyrkhei ban but ya ka ri North Korea la thau house nem ka kandai spa sau popra hadien balapan benta ar benta ya ka Korea kata ka North Korea ba ka South Korea unong yalam baningkong udai u Kim Il Sung u belatip kumu great leader hadien jong u khun jong u Kim Il ula shimti banadu snam arajar khatway u Kim Jong ung u badai kusiu jong u Kim Il Sung ula long unong yalam kumta la palat nyopo snam baka wei ka long yeng kalabat ya ka bor ha ka North Korea balasan syar kumusiem ya ka jela menta ngin Peit yaki arpo tuli ki hukum kiba Shyrkhei kiba don ha North Korea kabaningkong kibrio joka North Korea kimla ban let shabari klem da yo jing bed na kibadon bor jong ka sorkar kabaar kimdon ya ka internet kumbangi jupundon kam henrei kidon da ka internet kataru kadai balapet da ka bor sorkar bat kimla ban wat ne ban Peit yaki ay bakimon henrei ka ay baka sorkar ka ayaki kabalay kimla banyo pan phone sa bari ne bakin ra ya ka phone balawan na bari baladalap da ka sorkar North Korea kin siya pa sa ka labor camp bat baro si jingim kya bantrey hangta kabasaw kimla ban Peit yaki film kum ki Bollywood ne ki Hollywood kamtam kum ki drama jongka South Korea lada ki Peit kin syara sa ka labor camp bat kin jingyo ka jingjar ka ba Shyrkhei kabasan tangki film baka sorkar jo ka North Korea kala ai jing bed kila ban Peit kaban rio kimla ban pen ya ka no kan yam ne bot ya ka no kan yam kabanyo ki kitab blay kum ka Bible bat ka Quran kimla ban puli yaki na bala khang ha North Korea kabapra kimla ban kren persya ya ka sorkar ne ya ka longyeng jong ukim lada perkaru kum ya kata kin sya aset bendi bat baro ka yeng jong ki hadu lai pateng kin mat ya ka jingjinjar kabakandai ki haban ya ro yunong yalam jong ki man ka sngi yu kum ya ka yeng jong kim ung jong ki haban ya ro ya ki kabashipo wat nang bakin let nakaway ka nong ba sa kaway ka nong ba kidon kam kajingbet naka sorkar lada ungum ta kinlong kirunar bagin sa akem batep ka jail kabakat way wat yaki mobile phone jong ki habaki penyat lapit benyat naka sorkar bat kim umla ban pendokam thala lada kum ta kin sa akem bat sa tep sa ka labor camp kabakat ar kimla ban sna ne penkela ya ka yeng klem ke jingyo jingbet lada kam mantawi ke yeng thamai ne ban sna ya ka kiab yo jingbet naka sorkar kabakhalai kimla ban pelong ya ka jingyat paidbah persya ya ka sorkar lada kidon kum kata ka jing pyrkhat ka sorkar jo ka North Korea kan set kod yaki yaki henry ka lai pateng ka bansawan jongki kabakat saw kimla ban sngap ne lekai ya kino ki jing lekai kamtam ki jing ruai ki badai na ka weipat ka jela ne na ka wei ka ri bari kino ki jing lekai bakin Peit hak TV ki jongki hak TV jongki kawan tang ka wei ka channel kata ka long ka bayaro ya ka yeng ka jong ka yeng ka jong ukim jong ung tang kata ka channel ka bakila ban Peit kabakat san wat ya ka jing puli ka jongki ru kalayo Peit benya da ka sorkar jong ka North Korea kimla ban puli ya ka ai ka badi sabar jong ka ri henry ka ai tang ba ai da ka North Korea kabakan rio kimla ban thiet ya ki jing thiet ki badi na bari wat da ki don tangkum kata ka jing pyrkhat ru bagin thiet di ki mar ki badi na ka wei ka bari kin sa kem bat kum juru sa thep ha ka labor camp baro si jingim jongki kabakan nyo bat ka balong ru ka ba iso si ba bakimla ban khap yu snyo kumba ki kwa henry kidon tang arpo pratali ki rukom khap snyo ka ba ka sorkar kala ai haki batang kini ki arpo prak benta ba brio kila ban khap yu snyo dagi khap fashion khap style kin sa kem
but kum juru sha set along. Kabakhat pra, kim judon ya ka Facebook, ne ka Instagram, ne la ne ban pedru ya ka YouTube. Kabakhat khandai, wat ka jili kwai dokha, ne ka jingli siat mradru, na ka sorkar jong ka North Korea la shaphang. Kaba arpo, bar kabalong kabar kerpang edo. Kisngi kha jong Kim Il Sung, bat Kim Jong Il, kilong kum kisngi bakhot. Bat ki briu, ki haban ya sngosi hakani kisngi, Kim yo ban bam, nele so ba hakani kisngi, Henry ki haban yam, bat sngosi lada Kim le kumta, ki briu jong sorkar, kin kem yaki, bakin tep syaka patok. Hadian kani perlong, nadu usnam, khandai spa sau pupra, hadu mentaka sngi, bahabang aplat ya kani video, ka North Korea kadang em hapo ka jing penyat, baka jingshisha jong ka wei ka long yeng. Kini ki hukum ki pynshitom kedar, ya ka jingim ka bakam juat tam, baki paidbah jong kari, ki habban mat man ka sngi. Bat ha ka ba pyrkhat, ya ka laitluid jongi, ngide ban so kumen, sngongu, namangi em ha ka ri ka ba laitluid. Kublai shibun, ngakar pat ya pi bapin subscribe, bat like ru ya ka channel ka jonga. Kublai shibun.